Nado ki hep ki berit ki longkwi ki longpa ki samlai kan thai bachan rang haga ke teng ka batiang tam ke utrai jisu ubalong no penem ba no suspa obai jongi ai kum lai na ka bentar rang bachnong ya ka bai la ai ka jaka ya ka bangin pulong ke sengelap haga ngam badan nais kamu belai dia ban kerko na ka jongpi rang bachnong ki no pia juga snong berkas kutip komiti baru juga wei jong ka snong utrai udah ni kalam batpi hagi por baro tuan ai ka start kumno ban penya ka snong ka thau hagi por baro ban ngai kublai na ka mena jongpi ki para bangai ki Pakistan ki bran lang ha ka jesa ha ka badan nado ki hep ki barit ki longpi ki longpa ki samla kan thai bachan rang ha ka teng ka batiang tam ka ju try jisu ubalong ono penem banosus pabe jongi ai kublai na ki prasamla na po balan lachem ki balawan ban yarwai ban ai ki jirwai ha ka sngi bat buju bailam yes yang ini sakri ki praise worship rani aban kerko nagamanta jongpi ai kublai nam tai ba AS malong iblan ni kalam ni sam tin blai menne bat komjo ichar mai bilam yesang ha ga jamin rani aban kerko nagamanta jongpi way pai way bat ha ka por jong ga jamin ngin yo ban ye pet bat nga nagaktin ka jong blai nagakitab ka jong chere maya kalanong ka ba khatway kat khot ka ban kong ter ki kan tin kibong komni kata tin kalawan hau Jeremaya nau try kaong tos ngopi ya tin jong kane ka jutang batu kren hakirang ba juda bat haki basong ha Jerusalem batu ong haki komne uong utray ublay ki Israel tulong balatim uta upreu ubam sngaw yagaktin jong kanega jutang kabangala hukum yagik pa jong pi hagasngi kabangala wanamno ya ki negeri Egypt nakalawarding kabadaunar ngadaong tokongo yagaktin jonga batule yaki katkum ya paro kabangala hukum hapi komta pinlong ki breu jonga bat ngaro ngalong ublay jong pi ila yoban pole yang tin ka jong ublay hage ka janmit ka kitab jong Jeremaya lane ngalaman ong hage ka por u prophet Jeremaya uno ya tulampa jong ublay ublay ulakot yang ni usakri jong utray yang ni tulam pa jong ublay yang Jeremaya nato banang pon nakpo jong kakmi lakot yang Jeremaya lane la ito yang Jeremaya nato banang pon nakpo jong kakmi kajongo ublay ula ito yau Jeremaya ublay ula sonshap yau Jeremaya banlong uno ya tulampa jong ublay lane banlong uta ublay ubani tulampa ne bani lap ban maham yagi rang mahajuda lane Israel kata kadai kajing tulampa jong kaktin ka jong ublay ju Jeremaya u prophet jong ublay ban hangri ka tin jublay kapen ken mo yang ikong hakari ka por kaya tuing ikong komne tolong balat tim yu breu ubam sngaw yang ka tin jong kanika jutang tolong balat tim yu breu ubam sngaw yang ka tin jong ka jutang ka jong ublay Ukraine u Jeremaya banak ko Jeremaya Tukren hakirang ba jong ka Jerusalem Tukren hakirang ba jong ka Juda hakinigis im lane kita kirang ba lando batus ngau yagaktin ka jonga ong ublay tos ngau yagaktin ka jonga ong ublay ublay upa yau Jeremaya ban ay yagajing maham lane ban keren hakirang ba banong tos ngeu yagaktin ka jonga baniwan hangero banyalab yagaktin ka jong ublay banyalab yag kubor jonga jipinim ay ka jong utray hakay ka snong pernay banong tos ngeu yagaktin ka jonga tos ngeu yagaktin ka jonga kumbang na ngalamaham yakikpa ki jongpi babinle yaki hukum ki jonga
Ublay ulong Jeremiah, tukren haki kon Israel, tukren haki rangbat Juda, bautrai ula pelajaki, nagajing saring merau, hagari Egypt, kila pelajaki, banwan segari dengan cingsuk, hagari kanan, hagari janti kacoki, harap deng ublay ula pelajaki, nakita kiai baro, kila kelat no ublay, kila lendan no ublay, hagajing im kacoki, kila mani, yaki blay tau kicoki. Kila mani kiblay tau ki jongki kibabon haga jingim ka jongki kila mani ya kiblay tau ki jongki kila klet no yo blay haga jingyan ti ka jongki kim sama sunyau so yo blay haga jingim ka jongki badai na dau ublay ukhat pat yo Jeremiah ban maham ya kirang ba jong ka Juda ban maham ya kis im habot na ba Juda ban maham ha Jerusalem ya gedi jogi kantin balong long balatim yo breu tau breu ubam sngau yak tin jong gane ke jutang kabangala hukum yak pa jong pi hagari sngi banglawan lamno yaki nakari Egypt nakalawarding ga jong mutrai wong long balatim yak kita ki breu om de tang kata kabas mo sirkai ban ong tin jble long balatim kabama lawan ga jing tim ga jong mutrai kabasir kai hadu kata-kata lada pim kongo ya kai kau belai ulah keren ya pi hakik pa ki jong pi ublai ulah keren om dai tang kata langi pulih tin ga jong belai hang ni nau Jeremiah kalonong kabakat nyauru kaya tu yang ik ongkom ni tolong balatim ya tau beriu ubasania hau beriu baru pelong ka do ka santi jong o baru ka dono tungo ka kenriano nautrai long balatim yau breu le ka breu ka basani hau breu ngisani haki ai ke jong pertai ngisani haki ai ke kiba kidon hakari ka pertai ka jingim ka jong piklat no yo blai pilandan no yo blai ada yo blai ula yangi ai ka ba kodotam om dai bo blai u itu tayu Jeremiah na do nang pon kak po email jongo ada u blai u itu yang aro na do bang nang pon nak po email ulai itu yang hilang baro badan hang ni ulai itu yang hilang baro bagi hang Ramadan bagi sakri you try lai itu ya pi i wait tolong ying na do banang pon nak po email jong pi ong aktin ga jong blai lai to ya pi ublai wi to ya pi kom no pi yat kom no pi ying kom no pi long ublai wi to ya pi badai na rada ba hang nek tin ga jo blai long bala tim to breu basani hau breu long bala tim bon sen ngi ki breu cakap ingin pai so blai ngilan dat no yo blai ubla tau ya kalau renyeng ka jongi ublai ubla kerko ya kalau renyeng ka jongi ubla kerko ya ka ing ka sam ka jongi ngiklat no yo blai long ko belong kini kirang ba Juda lani kita kino Jerusalem hak bau blai lon lami kita kari Egypt kiklet no yo try ka jingker ko ka jo try kiklet no yak ai bo try bo blai lon le ka jim ka jongki ki mani pat yak wai pat ki blai hak ka jim ka jongki kiklet no yak jingker ko ka jong blai kiklet no yak ai ki pula hak ka jim ka jongki bangai ngo yo try hak ka janmit bangai sngeu ka jing pula jong iba bok hak ka janmit om dai bai ba percaya lawan pelai ban penkia ban bayuk sut Deu Jisu haleluya nangalong tangu aya jong utrai ngalang tangu aya jong blai banga ko banong ya pi haga chan metro ublai ulai to ya pi nadu bang pon nak boy mai jong pi ulatip ya katang jong pi suwa mai pan khod ya katang jong pi ublai ulai to ulai yet ya pi ulatip ya kajing lang jong pi ulatip ya kijing mod ya kijing perkat ki jong pi ngaken mau men suai la de na mau ublai itu yang nadu na pon ipo imei jong la khod yang ada gawe ka keteng kong ola khod yang ada gawe ka keteng te la khod ta keteng hade namar balay nang lah sang he knarit ladon kumbah nyos nam prasnam
kendai senam mat posi pos nabi ngisawar imei pa ida kensel tempo nya tempo kejau tempo ngarwai bangai lap deng jongki ngarwai ngai lap hangta marwai pai mei supet ikmen bokun urwai ya lap hangta haga jong kena ka jonga badai na dau ipai yong kene kateng ka bangabu den ben kelano yong den ben kelano yong den khot kateng ba perta ban perta yang tin ka jong ulei ban ya lap yang gospel ka jong utrai nama balai ulai tu yang na do nang pun nak po ji mai haleluya ya royo trai ngadang ni ban ya lap yang tin ka jong utrai oh haleluya lada pilanang ban sania hotrai ngadong pipin macibon kiai ki bapala pin macibon kiai ki bakrau ngalaman ka ying ka jonga ngalaman ka sing ka sam ka jonga ngilamat ki jinge le ngilamat ki jingpang ki jing sitom harai ngim semla pai shano ngim semla pai sakadiang sakamon ngim semla pai sadin ngim semla pai shano harai ka ngi pen kalong ngi pai shau chiso ngi pai shau blai ubadan bor ublai jong kapneng ublai jong ka kandeu ubadap hagi jaka paro andagila pai shanu blai ngi mat yakijir ko ki chongi la kalau hakamet hakajing kot hakajing kia ngi mat kijing kerko hakaying hakasem hakatrakta hakakamai kakaji hakajing im kajongi haleluya ongi don yunu blai ubadon bor ngi don yunu blai ubakro bor ngian nublai ubalagi kamba bat kita kelang orang yepi badena now bau blai ong yo Jeremia ko Jeremia tu keren hapai lang di kon Israel keren hapai lang jong ki Juda banong lang balatim yau priu di kapriu kabasanya hakik sangti chong priu chong kapriu Habang kik sangti jong breu, kamu hagir kik sangti jong breu. Hagik sangti jong breu. Hanilang inang bansan ya, hagik sangti jong try. Pinmat ya ki ay pala, pinmat ya ki bakrau. Kumong darwa siya mensim. O kik sangti pom jukut babat yanga yai bat yanga bakrup yanga ngas ngau hun la im layap jing suk neng hanga kadap ha po kik sangti pom jukut oh kik sangti jong ublay ki babam jukot kik sangti jong baperta laban kunno amen hara kik sangti jong ublay kim kutso lano rem kik sangti jong ublay kim kutso chanu bam jukot kindan batpi kindan agala renyeng ka jongpi kindan hakayeng ka sem ka jongpi kik sangti ki jong ublay oh haleluya lada filamat ya kik sangti ki try lada filawan how try berawa try ngai bagak sangti jong me kan kener yang bagak sangti jong me kan kedop yang aku try pin mat je ke ko pin mat je ke kwen pin mat je ke sok hakajing im ka jong pi kumbong ka joi semesem akajing sukwai uchi sukwi sutrai ngala sem jikhon hasadam ka jong khon jong blai uchi sukris hallelujah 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 pin mat ya kajing suk pin mat ya kajing kemen lada pilanang bansanya hagik sangti ki jong utrai hallelujah o kapuram kalong utrai kajiro kalong utrai hallelujah om dai tangkata kawas ngotna hangni boblei uang yau Jeremia hakalonong kabakat pra kaya tuyang ikongkom ni kaktin kablawan hau Jeremia nautrai kadong toki balai hiar sekaying unong taukiu bat hangta ngan pesngau ya me ya kaktin jonga hangta ngala hiar sekaying unong taukiu de hakmi utrai ya lega kam halor kisalantem de habauta ukiu ubla tau daga do berta ula sneu hakakti unong taukiu
ulah thau pat yo banong wai pat u khiu kat bau ibit ban long wai pat u khiu u thau ya o ban long wai kat kom kat ibit unong thau khiu ban thau ya o on na kumta ka tiu trai kalawan hanga ka ong ko ka ying Israel hatong amla ban le bat pi komune unong thau khiu ong utrai hakmi kom ka do bertha hagak ti unong thau khiu kom ta pilong hagak ti jonga amen hang ni rup lai wong yau Jeremaya ko Jeremaya các tin kalau Jeremaya utroi dong to khi la hier sakaying unong thau khiu dan ayu hanta khi lai ban hier hagaying jang unong thau khiu u Jeremaya onalai ban hier hanta ui i ka chalantem jong unong thau khiu ong u Jeremaya hallelujah ban hanta wong ngala song khop ong u Jeremaya ngala song khop ngala tuai ban ngala tem hak macong ublay jongi ulong unong snakiu ublay jongi ubalaban perwantor uci sukris ulaban perwantor ya ka jingim ka jongi lada gilawan hao lada gilawan min here haka ying ka jongo haka jeka ka jongo lada pilap tem katno pilap pat katno pilap perakat no kanoro haka jingim ka jong pi un penwandor ka jingim jong pi hallelujah hallelujah kumba plah sakit sai babok ilaim haka jing buat arpus nami lapat ka jingim jongi kala pat ka jingim jongi kala chot kala pra lai mo kanja lai me ki wai pat ki benta haka jingim ka jongi ka jingim jongi kala chot kala pra kamlang Yesu bade hatin ba yesngau ya kasur kajong utrai yesngau ya kasur kajong ujisu uwan hau ban hier hakal yeng dunu thau keu odla hier ta ubelai ula kenar rekti kajong u balasna yo koman ibit kumbau long hallelujah balu yo ban plahai kajan mit oh hallelujah ya ro yo try praise the Lord hallelujah hallelujah Oleh yo pen wadori iya wan pelahai ka gajan men ladau try semna snaya i ladau try semna pen wandor ya ka jingim ka jong inom laban ye hang ne inom laban don hang ne dai namar bau try ula pen wandor ya ka jingim jong i lasnai kat kum ka tor ka jingi bit ka jong try kat kum ka jingi bit ka jong try bol hang ne hang ta nga le hier se ka ying no thau kiu te hakmi utre ya kam halor ka selentem te hau tau nong thau kiu ubala thau to ka deu bertha ula sinu hakti nong thau kiu ula thau pat balong wei pat u kiu kat kom ka jingi bit nong thau kiu ngakwa banong ya pi ha ka ja sen la si dong ka snong ka thau ka jong pi phim sem lawat ka to blai ba sisa ka jem ka jong pi Pimat ki jinga ki jele pimat ki jing pang ki jing sitom pimat ki jing saban ksuk saban krai haga jingim ka jong pi bangai pi ka janmit lada pi wan hau jisu haga janmit lada pi wan nu blai bagi sakri u blai ba imu blai ba sisa ulai ki kamba ulai ki dakla dai na ka jinga ka jong u ngaken mau na hagi ki tayo ko ladap odot ka wei ka kana samla ka nang arpusan snam ka katta ka jong ka bat kani ka kami jong ka kala sim dawai laisnam ka di dawai bakal itu yang akong sistem ko ba hanong ba silong alut ki hospital lalut ki doktor ngladi ki dawai ni khun ngam sem yo chiram badin ko ngalat senong ba kuhati ki doktor asem di dawai na kuhati lati dawai nang ta om sem yo jirap kan ka khun ka rai kho bam jaru kamla ong siong mei ka pang ka sadem kumta bat kan ka kemi ko lati dawai ya dai ba kumlo hakoi ka por ka kanang let jinglet ladam belap khana apo kali longola don donong duai basong slai karya mulai slai karya kumta bakan ka kemi ka sngau oleh seo ka keli kita hang no don uta bat kele tulem oleh kele tu bang lawan
ilham pa hangin tayo bladep ono ban alam lapai kene khun laptin ka kami laptin kita gi mesan ki medeng yaka ban wahai ni doai ba onlah kliu pangkum do yong pang kasadem ada meno yong le thum ta laisnem to opinget kita jisu ngeroim de pengkia ba perta de pengkia bangade jisu pengkia ba na doai kaplang doai dang buk ting tu yapi yo ilut pelan ki ai baro ngong phim don jing pang ai rem dei tang ka jing pang pop ka ba shong ha ka jing im ka jong phi lana phim phla phinia phaka pop lana phim kala ka mot phinia phaka pop balon ta iyam hang ta iyam lanyar iyam hang ta baba khado ise thu igi pop jong ka ba ka le baro nadu ka po dang khat pras dang ka kata jong ka kala im ba ka perthai haging slopa jong ka pre jong ka on le tuang ta ayam pat ke thu ikmi jong ka ta bari badani medeng misan mina ang ta jong ka kami lagi bitar kong palai pame thu baro jigata laisrem ngapan di dawa ya pa papelut ya ka pisa jong a dakilak kilak balai pame thu lama ya kun hang ta hakmat jong a banong kong inai mai ta ba kun jo phi ka pha ya ki pop ka no pin kamen balai je pin khia ya kamen si mi kun jo phi habla pin khia ya kamen sim pin khia ri ya kamet ba ba khado tai kami sngap no bang ye ban duai bang duai ngan tu ya phi mas le duai nang ta don kam siu ban tin mano mano kami ban kam siu ban tin dai misteng misat don kam siu ban tin ya ka kaya ji ka kala khi ba de oh hallelujah wan chau jisu wan chau jisu un sina un pemandor ya ka jing im ka jompi un pemandor ya ka jing mot ki ji perkhat jompi ya ka yeng ka sem ka jompi un pan thamai ada la prang jompi ki ba pang ki ba sitom saban ben ha ki suk ikrai wan chau jisu un pela ya pi un pan khia ya pi komong kan iktin ka jong blai wang on na kum tak tiu trai kalawan hanga kadong ko kaying Israel hato ngamla ban le bat pi komune unong thau khiu ublai ukran wang ko kon Israel hato ngamla ban le komune unong thau khiu uchere maya ukran ni kon Israel bala ko ki kon Israel hato ngamla ban le kumala ublai ko kaying jong pi hang na sedang pernai pikindo ki chinge le pikindo ki chingpang di stom pikindo ki ching kardo ki jikatan haga ying sam ka jong pi ngaro ya pi pai sau blai pai sau jisu haga ka chan bit hato ngamla banle kata kalau ka chingkali hato ngamla banle ong belai lada piwan pinmat ya kai ka bapala ba pinmat ya kai ka bakrau haka jing im ka jong pi hallelujah pinmat ya kai ka badon bottom utrai ulle haka jing im jong pi ulle ya kai ka sam ka jong pi ulle ya kai ka sam ka jong pi oh hallelujah ngaken mau adan ka wai ka yeng ki than chan ni ngati mat ka lai phai no kim sa su je seng met iman men chua hak pol ke patip yo trai ki papriang yo jisu hak jem ka jong ki kerdu adu kata ngani tu yepi ki mat ki jing pang ki mat ki jing sitom let sim dawai di dawai krok sikrok kem yo jing rap badan ni kato kane ekendu ki priu ki jong uplai ke ich bene sekrilam yo trai la persang bene slok bene tho sapang ka bor ka uplai bat kum tak sang ban ngai kilwan phat duhai bale duhai ban na yasa duhai ki ho ya ka jingkot hallelujah u jisu pen khia ya ki on de kala kot hakamat ka jongki bau jisu pen khia ya ka mesim jongki baki pediang yo jisu haga donut ka jongki on de kala pediang yo jisu haga donut jongki baki la ya ki snem tam bahadin ki ong yang akum no ong utaulok bat kata kalau kongkum ni kongko pastor kim timar besok ki khot bet pastor namari nga ordain na jorong ordain na kendo tara ki bru khot pastor hallelujah nama ordain ulai mo
แต่หากดูของพาสตอร์พิธีมาดูบางอีเปรียงยาวจีสุงามลาชิวบันบลายงกิกรรมกิบกิเวกิขดกิชุขดเบ็ดกิบเรื่องงามลาชิวบันบลาชิวปะโฮกกรรมกจำเต็มงามติบชิวyang mencuak ke bang patip yang terai ngapan mad yang terai yang ngakir do bun bang sang haying bun bang haying rementa yang ka kam ngam don por ban sang haying ublai upli kilan ti wang haleluya paringai ngu ublai menta kila pen kre ban sna la haying da haying mau ngani tu ya pi menta mencuak ki ker katin tap katin yang siliang hari mentah kita berkreat bersama dengan yang mau, okeylah jendap haleluya, play jong you belakirku, haleluya, nama kau bengong ya pi, hatu ngamla bane, pingai dia mereka janmet, kau kipran osnong, hana pernai, pingai dia mereka janmet, pikungudem, eki hukum, kibau belai ulah hukum, hakik bajong pi, banlai ya kamon gajong belai, banwat ya kamon gajong belai, balandano ya kamon gajong belai, banjngai no belai, hakajing im gajong pi, hanrai banwan shall try. Banwat yang kadur khmat ka joblay ban hang ta da pilachem pin mat yang dikir ko ke jotrai pin mat yang kiai ke pla ki bau try unle hakajim ke jongpi unle hakajim ke jongpi ngalamat yang ki kamba ki bakrau utrai unle hakajim ke sam ke jonga wana kendo ki cinge le ki balaban kit hakajim ke jonga kita ki cinge ki melaban sno khri ke jonga ki melaban sno hakashadem ke jonga hari kisno tangi kijat kijonga bangan ya ban kerdam neki haga keteng ujisu haleluya bahagia ke janmiru nganong ya pi wan shau jisu on pelaj ya pi kamper pilong kumno la iben na ying sem jong pi pilong bereu ublang apa ka buah ka tanglang pilong bereu ublang apa ka auria pilong bereu ublang am haka tu ka tim pilong haka ka benta kamper ujisu ukhod ya pi uang ngai si ya kabab ngai yau nang pap haleluya kamper kari ka chanmit utrai un permandor ya ka jingim ka jongpi un permandor ya ka yigasan ka jongpi un kerko ya pi haleluya kombang la pole mena na doktin ka jong blai ka buang ne kentin ka buang komta pilong kibriu jonga bat ngaru ngalong ublai jong pio haleluya komta pilong kibriu ki jonga bat ngangalong ublai jong pi haleluya ulang ublai jong pi lala pi wana ka janmit pinlong kibriu ki jong blai baru blai ulang ucapi hang no papidan kakti jo try kan knere pi kakti jo try kan kedop ya ka jingim ka jong pi onam ino ulang blai jong pi ngalamat yang kata ngalamat haladi yang kata ngan tu ya pi ngalamat ka jingai ti ka jonga ulang si sau blai jonga kat mangayaj ulang blai jonga ji ino yang ngalamat si bon kai jeti ka jonga ka bang jiyat met por nang por habang yai kumne ban sekri utrai dan ki por ki bang apai met hayeng dan ki por bang yai met dan ki por ki bekindo ki jiyai ti jonga sitang ti hanrei ublai jonga ino udan kalam barnga kakti ka jongo ka don kalam barnga ngai ka sakti ka jongo watsanya hagik sakti jongo ki sakti jong kibreu kimla ban lot yaki haka ying sam ga jopi kimla ban lot yaki haka jing him ga jopi hari ka sakti ka jong ublai ka sakti jong uchi sur ga jamit kalaban lot do yaki sai kerdo haka jing him ga jopi kibla te yaka jing him ga jopi kilaban pelai hari ka janmit kumbala kular wong nganlong ublai jong pi haleluya bahagia janmit ru ulang ublai jong pi hakare por ulang ublai jong pi haleluya kumbang ektin ga jo try hang ne ka kular jong ublai ong da kum tak tiu try kelawan hanga kal ong kaying Israel hatong amla ban le bat pi komune krong thau kiu ong try hakmi
กมกระเดิบท่าหักติวน้องเท้าคิวกมท่าพี่ลองหากักตีจงอาเอเมนพี่ลองหักตีจงโนหักตีจงเบลวันนั้นมากันกับเม็ดกับจงพีงั้นเราบันเล่กัดบามอนวันนั้นมอมกันบลามันเป็นคอร์บาร์อยากกันกับเม็ดกับจงพีงั้นเล่กัดบามอนวันกันมนุกันกับเม็ดกับจงอาบัดงั้นลองยี่พี่ตัวทิปบักันกับเม็ดจงอีบาร์kadang hati ka jong belai haleluya kadang hati ka jong belai lalu belai kena dia pi lalu belai kita dia pi lalu belai kudop dia hati ka jong pinam la ban long kom ni pinam la ban yai ban yeng pinam la ban trai ban kita badai na da bawang hang ni yau chere me ya wang bang lai tho ya pi nado banang pon nak po imei jong pi nadu ka po imei lai tho ulai yang ni la tip ulai yang ni badai na dau udan hak ti ka jong blai idan hak ti ka jong blai ngi shang hak ti ka jong blai wala kai lo jang im ka jong pi yo kalap ka jing bitar ka jong blai ko bang blai ya kini girang ba juda ha Jerusalem lada kim sam la kelak ka mot ublai unta ka jing bitar ha pedang choki wala mi bitar haplang joki wala ki duwai ublay nom yo sungau ya ki wang wala ki lanyar kanu ki duwai hare ublay wang kan tai no ya ki lari kim pai lari kim kelak kamot lari kim pai sau blay hare lari ki kelak kamot no ki pai sau blay wang ya kai ublay tumu ban penjot ya kai penjot ka jong blay wang hare wang ngan kelak kamot no ngan kelak kamot no bat ngan penjot so namal balai ba pila pai sanga ong blai ba pila pai sanga ong ucisi ba pila pai sanga ong ucisi ban ngong ya pi hari ka janmin ngidon hagakti ka ju twa hai ka janmin ngidon hagil hokti ka ju twa bang kwa ban khot ya pi wai poi kinong song song janmin ki bal pila ban yo ki sam do pi blai ko ya pi ka janmin blai ko ya pi ka janmin pila ban wan ni Ramadan ni ai ka pi ban ab ya pi ngini ab ban wan duai nam da jong pi pilang kum no pi pang pi sitam pi sam ban si krai pi kerdu ki ka sam ka jong pi sam ma ching ker ko ngai bol twan ker ko ya pi wan hagik sankti ki jong blai wan hagik sankti ki jong Jisu hagik ka janmen on ker ko ya pi on yalam ya pi on ai bor ya pi on pitin ya ka jingim ka jong pi on ino ya ka jim jong pi hagik ka janmen wan shau Jisu on pelaj ya pi on pelaj ya pi on ino ka ti ka ju twai kan ker ba jong pi kan ker ba jong pi ba don ni wai ilang kami bon ba kilong pi ki juan betai bon ba kilong pi yon pha duai giong ko ba duai lam se na tai kon kan thai jong ha ki yat kum tha ki em kum tha duai lam se na tai kon serang jong ha ki la em ha ka pai ka thang lang ki la em ha ka auri ha ka tim kom ta tan ki le mai bon ki pop giong ila duai hoblei ila duai rengam se na yo chi rap nau trai na se na yo chi rap nau trai rengam ko banong ya pi ha ka chan men balai blai se na sngau ki duai ki jong pi de namar phim se lai ti le de hot trai de namar ba phim se la ton ki sang ti ki jo trai bang ong ti long kami bion ju pawang ong kong duai no kom ne ong ha ka chan men ong yo chi se ong ablai udah kon le ka kon kami ai yang Kadang kon jom kadang kon jom pe ngalong tangga kami kaman pen he kaman pen san ngalong tangga kami kaman pet ban sumario re kadang kon jom pe re kon jom pe duai kum kadang jin duai IT how try un jubab kong ong hallelujah bat bon pleng jom ki omar ka jing jubab ka jo try hallelujah namar ki wan du ka don paro ban IT how try hagik sankti ki jong oblei hagik sankti ki jo try hagajim ka jong pi bahagir ka charmen ngakwa ban khoni pi wai puai hagir ka por kumta lan na pleng jo pinga ailat hari ka charmen ya pi ki nok song hari song pernai wan ngin duai mi ne ki sam jong pi nyai ka por pi hagir ka por pi pang kum no kampe pi san bai si krei jisun pelai jisun perkia la sin na pleng jo pi hagir ji pole pim lai ka jing pim nio ka stan pi na ka stan hagir ji mengin tuai utron ai ka stan ya pi unai ka por pi ka charmen pin thoi ka exam ji pi pin paspa hagir exam ji pi pin long ki preu ki bla ker ko na try pin long ki preu ki bla ker ko na try hagir ka charmen un la ki kamba un la ki dakhala om don kamla how try om don kamla try ngane thu ya pi ka charmen
Om dan kumlah tuangan JP. Berbagi kambak dia. Hang teper uslah usah kerja kedua ke bangadon. Don ki beri kuan hang to. Lawan rami ki beri kuan pang ki besitom. Don ki bam nasio banyat ni tu ya pi. Latte ka jingpang. Hai mas nduai. Hang ka teng uci se. Hang to ki yai no. Haleluya. Utau play bangila bagi jamit. Idan uci se bagi jamit. Ubale ki kamba. Unle ya pi ro bagi jamit. Lada pinget. Nadu ka donut baro. One show Jesus. One show Jesus bagi jamit. Haleluya. Haleluya. One show Jesus. One show Jesus bagi jamit. Bagari ka pon ba khod ki samla. Ki la ki chiru bagi jamit. Ko la na pleng jompi. Lai kala dia pi. Ada na pleng jompi ngai kala dia pi bagi jamit. One Hinduai. Utrai kerko. Utrai ni la dia pi. Utrai lai ka body pi bagi jamit. Compare film komno. Pikindo ki jinge. Pikindo ki jele. Pikindo ki jingpang ki stom. Pikindo kanu ka benta. How Jesus. Hai ka jamit. Utrai kerko. Utrai ni la pi bagi one. Ya ka pi bagi ki sam mi pi. One ka jamit. Un kerko ya pi hallelujah. Kuna bacapi hallelujah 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 kada play the film just saglo ikwari tabi bantuan pa one compare kada one pa kada koi ha ki mas tu jinge je film ka jami ki sloto